Hey guys, welcome back to my new video. Te mentang ngatip ba bon aptan jong pila ya i to ka new mode ka ba ka garina ka lawan ra ngi ka creative mode bat bon aptan jong piru bala ka ru ka to nomor tang yo unlimited ammo nong to dai long kumbala ka custom tang pat kam ai unlimited ammo te mentang ngini page kumno banle bangin yo unlimited ammo na kene ka creative mode kumno bangin le kai hakne ka creative mode te sampai hadu ban kut jong kene video kenang ba pin tip kumno ban le lada page tang sitang pinam sotu te na slam show tung ngini page video te mentang ini page kumno ban le kene ka creative mode kenang bangin yo unlimited ammo te dangi don perlok te bonsen hiki ai unlimited ammo hi 100 dangi ya solo pat kim kam ai ka unlimited ammo te mentangin let shua random kum to let solo te lada pim don perlok ban invite to start marwe ru biang hi nabil dep start lada pi yo iba ki ai objective tang sausin ka mod kamdai ka custom kamdai ka unlimited ammo te subak direct shua bakan start shua bakan play kene ka jakalet te jingkhang te subak direct kumto but anda pila ada back sa change ya kene ka mode na ka creative mode change ka bermuda rang anda pila dep change ya kene sa box squad shu invite keeper lock chong pida kim trap ban ru kam lele shu invite kumto tang ban ayu te anda pila dep invite te la ai haka ai biang haka creative mode anda pila dep la biang start kumto start anda apspang bahkan play te ngamnot ban ong epi 100% handrai ka kham hai ka chance epi da pila kumne hado nyau prapo persen ka ai lat pej hane la yo objective pra round te kala long ka unlimited kene pej dang aglu wall ro kala long te prolog lada phi itnat ekne ke video sa like but subscribe but the press your bell icon ru kenang ba andang la upload ye video kan poi ka notification ban sa share lem shiki prolog jong phiru but sakawai ba ngayo I ba bon kato ka video jong ka craftland custom ka ba unlimited craftland custom ngayo I bon ba ki prolog kim yo ki comment ba kim yo ya ukod ki phasan ya ukod te sa check ya ukod ha ka description ngan ai ukod ha ka ne ka video ha ka description jong ka ne ka video kenang ba pin yo ban copy ban sa paste kumto kumba ngan pin is phang ne ngan pin I hang ne ngam don custom re handrai kalong hi kat ban pin I te shu click ne craft click to ka jaka create custom let ne craftland but select ne work table let ne jaka search te sa click yo to ukod kumbang ala ong fm ne sa paste hang ne ngala dep copy lupa dengan paste shua te phiru phila ban ladang ai hang ne ka slam bha nomor da jerong palat ne ukod te sa copy na description anda phila dep paste sa search hang ne ban kumjo hi kum kato ka video bala ashwa sa kala long hi pen create handrai ngam don custom show ngam don craftland custom manta te tang to ngan pen ep te vlog kble sibon
tangkani video yang mentah kesni sengapa ai ke jengker shan jong phi ya kane ka channel related jong ka Free Fire ngan ai bet ye video kat bangala hakapaya dai bat kane ka Free Fire te tang kita hi kublesi bon tata bye bye, see you next video, have a nice day.